Usembut Menteri Rangba ke Jelau ba Preston Tensong ulakan taj ke jingkeno jong ke Khasi Hills Autonomous District Council baka sorkar jela kala yai light na ka council haga ba penbit penbiang ya ka kaipot halor ka jingpenbet yu put usam apdan ka jela Asam bat Meghalaya. Laban kedau hang ne bahaga kendai terik mentau benai na kaliang ki MDC kilayatai ya ka motion halor ka kamram jong ka KHDC halor ka jingpenbet yu put usam hapo ka ying dorbar mang tengka jong ka council da ka ba kila penpau ya ka jing benyau halor ka kaipot kabala wanra do menteri rangba hapo ka ying dorbar thau an jong ka jela halor ka jingpenbet yu put usam hapdeng ka jela Asam bat Meghalaya. Nakaliang usembut Menteri Rangba habai kran bat kilat pathai khubor ulaong baki MDC kimde ban sothu bakla halor ka dekaman namar ban nadu badon ka district committee lakan thop langi ki MDC bat MLA bat kisim ki hima ki Rangba snong hakane ka committee ayu ngila report ya ngidon biang ka last meeting ngidon biang ka meeting bat ki dis council ngidon biang ki meeting bat ki traditional heads. Natangi don biang ke meeting, but ki political party su ngila brief ngila patai ki brok ki situation, but usia mah topor la patai lu terus. Ini terus kim day ben long confusing. Ngan tu pi habang idon ketua district committee. Ngin bot lang bat dis council, bat MDC, bat MLA. Nanta bat kisim ki hima hadu kira masno. Deban ong ba ngiklaim konsol, I think that is totally wrong. Kamu ki berkelangan kalian juga diskusi. Kim day ban ay mengatakan statement. Naman nadu dewan na ikot nga chair mga ya ka Riboy district. First day itself we done the meeting. Then I call again, not less than 3 times we had a meeting with all the stakeholders. Abang all stakeholders nadu ka diskusi, nadu ka kihima kisim, hadu kira masnong. Hadu kilo kalau MLA, hadu kilo kalau MDC. Tengah serai 6 don sudah kau ipat ke proses ke bangila banlek talak dia kata. Tak mengawal pi kata ke balong very clear, everything is on record. Tengah serai kimla bandong ba bangi yai like nak kabuat jangan diskusi. Damar baka kamu pi kita result head su kidai ki part and parcel jangan diskusi.